Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Kador barshnong mau kasyang kalayo apriang ya kajing ay snobhas nem thamai na umentri rangba ka jila Meghalaya da ka ambulance. Ya kate ka ambulance ne ka kalikit nongpang ba kador barshnong mau kasyang balayo apriang ka day ka bala bay pisa na ka Chief Minister Special Grant Arhajar Arfuar bat Arhajar Arfulai lingba ka jingyakran bat jingshim khia u MLA ka 13 Mauring Keneng constituency uba penyat Sings im MLA. Katay ka bala play bat khap ribon da uba penyat Sings im MLA min ha ka arf khandai tarik uno apra Arhajar Arfuar. Ha ka jingya don lang urang ba shnong uba ti khar kongor ki nong kit kam shnong bat ki pat nong shong shnong ka mau ka siang. Ha ka jingya lang balingkot bala penyat da uskret turi ka dorbar shnong uba W Khan. Urang ba shnong ka mau ka siang uba ti khar kongor haba ay jingkren sya ki pat nong shong shnong. Katay ka ambulance balayo haga shnong on penyat bat ri sumar da ka dorbar shnong mau ka siang ha ka ba kipat ba kila ban pindon kam kat kum ka jingdon kam haring kat ka sumar sukher bat ka jingpin mi ya ka bai umpnyang ka dorbar shnong ringkat ki dekhot nong kit kam ki thakli ya ka jingdon kam kipat ba kumno ban pinbyang hinrei da ka jingya trailang lala ban pin urlong na kaliang uba penyat Sings im MLA usngo hun mensim ya ka jingya trailang ka dorbar shnong kipat ba bat u MLA haba uyo i ba kipat ba nong shong shnong kisngo trai ya kamar kamata ba ai sngo bha ka sorkar ne ki nong mi khmat haba ki penyo uba penyat uya thu ha ipor balingkot jongga jinglong MLA ukner kikti kat bala banyaram bar kershan ye ki dorbar shnong ka 13 Mauring Keneng constituency. Namar kata ukwa bagi dorbar shnong kinya trailang bat ka sorkar ban penyo ki kampen roy pensngo UMLA. Kacing pen baik kerkie ngarok am shim lapoi perkhat ban yo ban pen urlong ban tau snap. Henry ngitip ke ingkai kacing ja hapo perthai kacing chai kipro kade kacing pen baik berhenti ban cerong. Ngai skham ba nam tar shnong mokasiang ko bala acing kran barit. Kat ni katulun ka kam shnong kat ni ka phu ka phieng habide ka roi ka par kat bala la ka bor shnong ngai e ba le se la yar ban yo nong kit kam shnong ha ka ni ka dong ka than chlim khen namar ba kini kinong elam bamenta ngi e wada ngi yo ban ya trekam ding tang khendit por le se kila ai teisha met bat men sem ban chupet nabar ban chupet na chinge bun le se kaching sha kadok tei kaching sha kno Henry menta dala poi halate bangan yo ban trelang bat ka dorbar shnong mo siang na susuthu kumno ke trekam te kublishibun barit i secretary kirang ba dong ladadon kano ka kam ba kipai ba nong shong shnong hang nei ke kendu jingya di maki ki balam hakmat kum ki nong elam shnong ban pentip shi kum nong mikmat ke ing kaching ya chung pai ba ke ing kaching don kam kham tam bai de ba kaching don kam le se ko surok badan kam ye ko umbam di dan kam hakapor kayap ke im de maki ki ba lam haswa te ngaso ban ong ba ngin ai kaching khuble ka ba kerpang nam ta chungki kaching ai tailut ke chungki nam ta ban wanra ye ke ni shnong haka rukom ka ba itanat hakar kom terekam ke chungki te mentang setiap ngin yo ban play ya kenika ban pelai pai ba ya kenika ambulance ka ba lamang kerpang na ka Chief Minister Special Grant Arhajar Arfulai ka bala yo ban recommend na kaling chungi namta ka dorbar shnong ni po mo kasiang kain ka daw ba penlong yengi ban perkhat le se bandon kecing trelang ba kador ba shnong ban yo ban apply ka ni ka scheme pei ka daw he ka long ba kanai ka shnong mo ka siang kala long ka shnong ka ba hapdiang jong ka sor ka ba thamai menta ka bingi ka new shlong ka jingdon kam ki ba bun hakaling ka pang ka stom ka yap ka im ba kiwe ya ka ba kinong shnong ro kila nang bun bahang ni po mo ka siang ba kini shnong mo marchan te habang ipai hakabai de bat kaching ya chung kipai ba
kabapun pa hang ni po ka konstituensi chungi ladang ipai ha kan ni kasnong ladapoi ha kapang kastom kayap kaim hang tangi tingkhu jingya tentiang ngimyo kali ben libu nongpang ngimyo namar bahap ban up deki kali ki bahap ban shuwai hap ban shu khot na shichenge lese kan stom bahai ki nongpang ya ka ban la ban pen poi shi hospital ha kapor ka babia